Kakenhun jo kiri pokmat na po Netherlands. Kibadi na kaseng Clement Sobhaya belatip kerteng kum ka Euro akon. Kilon poi hapo KHDC mentagasngi ka armenyo tarik urisau arajat pulai. Banyak kendu yo kinang mikmat jo ka KHDC kebakan tup yo ba penyak sing CM nang tahu ba penskany NCM Deputy CM Kongres Meri Kharpuri EM jo ngafas bat kiwi de kinang mikmat. Kedi gajengan juga joki ya kadisek konsul rangkat kajian langruk ki officer nak kata klau jong sokar jela. Kalau menyarap ya kadisek konsul lah kebab penjar ngambiang ya ki klau. Ubap nya sing sim lihat tu bag bun ki klau pok kajela ki di kadisek konsul bahkan ni kajengwan joki brin pok nadlan kanyarap sibu ni ka konsul penjar ngambiang ya ki klau. But dang haka sauterik u Oktober ke expert committee kala menjur ya kan ni ka rules ka jungi bat mentangi abstang governor benyo asen. Te kalak dan hapo yang jonglat nam taban ayasan habai dei pat bakani ka project ka mengikiran chipang ka klau ka betap ki jaka rap bat ki nam ta ki nong rap ka jingmentoi ki kalong ba lingba ka jingdon jungi ka discouncil ngidon lai benta ki rukom terekam sensyar kadar tendrai ka ngidon ka we de ka sensyar district council ka baan ngidon ka sensyar CM leni sensyar ilaka ka balai ngidon kenika sensyar shno te kadan ru ka sensyar rak but haman kini ki kerdan joki ka rukom terekam ka jongi hakat kum ka riti sensyar terekam jong lokshwa ngidon ka haka district council ngidon kini ki plantation jong ka district council forest plantation kini ki forest plantation ngidon khat artali umduna ya ka 1000 hektar kini ka jaka ka jinghe but na kini ki khat artali ki forest plantation ka council malum malangi yo jingkhain da kum no nyophau na ka shispa ki de ki forest cover ki bangi ong kamut ka debe bala dan dieng lai 4% let's say bom dan dieng let's say dan ki jakaru ki plantation ki ba dan dieng tang shipho 4% Henry ngi kam kain pat kumta Henry ngi kain kelum lang bar khoi khat artili kamut nyopo na shispa ka dan dieng average te ladingi phai so iki hima ki ilaka ngi don san phu south li ki hima ki ilaka hakini ki hima ki ilaka don be takum no kawe ka klau kentang ka biong lanika kanika lau kentang ka biong haka jing syam ga jungi kat kum ka riti dustur kebaki longshwa kila bu namta ka jingmentoi jung kituki brio hapo ka hima te kini kilau kentang ladang syam kawai hakawe ka himaru ngila don lupasan pesautuli tingi pai sai ka rat ru ka don be hiki klau jong karat lau kentang jung kirat ngi pai sa ki shnong ru haka rikhasi kini kisan district ka jingpet jong ki HDC kini kisan pesautuli hima umduna ya ka 1000 tali ki shnong idon 1000 tali ki shnong idon te namar ta kadaw nga so ban ong ba lingba ka jinge trei lang ka jongi ba state government khamtam ha ka jinge lam jong ka HDC menta nam ta kanika agro forestry carbon finance project nga so ba kanong ka bajok namar ba kala don lupa ka system belong in place hangi ka shulong stang bingin stang pi ngadang kret